ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. You are the manager now. You are new. You are not the manager. Who's looking after Khang Samla puli ka Khasi Student Union Malki Circle mata kasngi ka khalai trek uram phang gari ban khang no ek office trekam junga company Swiggy ke beran hangni hanong Malki Road namar ba ka be kam ek man rengut ki Khasi bla tres lam ha ka ne ka company Khlem kanu ka daw ke jingdawa junga seng kalong ba ka company ke diban ai tre biang ekini kin rengut ki Khasi Khlem da pen slam ba Khlem da ai kinu ki daw lem kum tanginum sha ba kan le business hangni a thanch nong Malki Kesenga kentui ki borsh nong biki deben pen klan ki kendon penyok kam penyok jami ki Samla Khasi hashwa bikin ai jingbit lani INOC ki nuki company ki buan le business hashnong Thank you. Resmi kaki isu Malki Circle kalwan ban khang no ya office trekam jongka company Swiggy ka beran hangni hamno normal ki road nama kada ba ka be kami ki hindungut ki Khasi ki ba atrel aslam ha ka ni company Khlem kono kada ka jingdawa jungi kalang ba ka company ka de ban aitre me ki ni ki hindungut ki Khasi jungi Khlem da pan slam lane ai ki ki daw lam kum tangin sha ba kan le business hangni ha posh no marki kajuketu college ki posh nong ba ka de ban pakhlani ki kandon penyo company jam ya ki Samla Khasi hashwa bakin ajing bet ane INOC ya ki company ki wan business hangni hashnong jungi shusho ki de ban boru ki kandon ba ki company ki de ban ay ka job security na banta ki nong tre jungi ba ki nong tre ken tre da ka jing sian na ka jing sha be kam ka ba kan det kan sa